Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Roy ko parsen rem Presiden jongka Henyo Trap Youth Council sengkemi udaong bahaka jela Meghalaya la sakhi ye kejing tlot kumno ban bat ne ban khang ye kejing wan rung jong drugs hapo kejela bat khamtam kanong ba shlong udaong ru balada bishar kat kum kejing tho kabala tho do Minister of State for Home Affairs ke Sarkar India kaba ula pha de ke Shithi show MP jong ko tura ubala krenshai baka jela Meghalaya kadi galinti ban ya lingba u drugs but amdai tang ha ka than chite lam mi ngi henroi hapo ka ri India hi baro ka wei habaya kren bat kinong tho khubor na kalyang ba roi ko paru loong baka ni baro ka jia kadai namar ka jing tlot jong ki bor pulit ban bat yaki bak hai drugs lani ban penlong yaki jing to kin bat ula kintu ye katanat pulit baka dai ban don ka kin hon ka bak kerpang ha ka ban pej tang ye kejing yo kem yu drugs bat ban penlong ye kejing to ken kiba benia lada haki snam giba menshwa ka sarkar haba ka kwa banya khun ban pendo ye kikin hon king atiar kawan ra de kita ki special operation team ni ki SWAT bat ki SF10 bat ki wei ula benrap ro ka baong ba naka arlak ka bahaus nam arajar arpulai menta kala poi shakalai lak duna ka ba pen iya ka jing trot jong kur kompentrai kam ni gi an hangno re hangno ka ba drugs uyo ban rong lait lan la benrap uba roi kupar lalu ya ka Central Executive Council ka baki khot jong ka nda ya shong perkat lor ka wei kamat kata kalong gani ka jing khun ka jong i persya ya drugs akani ka ri ka bi ya ka jong i ya kuman chupan kan mau na kaliang jong seng ila ya lenti menta nyo adu pratli ki banai kumno ban ya le persya ya ka jing jele khamtam ya ki nong de bat kumjur ki nong di drugs akani ka hangni ya social law kumjur haki keleng ki jaka ki bahap opo ga rilum khasi ba jantia ka jong i hakani ka jing ya lenti ka jong i ila yo ru ban long ya ka meeting ha ka pratrik na nailur hamte hapo khasi national darbar hall ringkat ke jing don lang jong ki riurang ba ki long kme ki samla ki noi lam shnong bat ki kenhun ba fer bat hakatu ke jing lang ngila shim ya karai ba ngin selet ban bu ya ki mat jing dawa ke jong i khmat jong ka sorka ti haka sautrik jong bentau benai risau na kalyang jong ka CC ngila de mentho ya ka Shithi sya menteri rangba akum ru ban ai copy sya ki minister ki badai pet ya kebenta baidai bat kumno ban ya kon persya yu drugs kalong ya minister in charge jong ka health jong ka social welfare kumjur jong ka home department ti nadu ka ship sautrik jong mentau benai ngila de ban bu ya ka Shithi ndrei kuma kalong ya du mentang im shim layo kanu ka jubab lane kanu ka ka reply na kalyang jong sarkar po jing lam jong chief minister Conrad Sangma halor kita ki mat jing dawa ke jong i na kalyang jong seng ngilabu ya nyotli ki mat jing dawa mat jong sarkar ka baningkong ka dei ba ka sarkar ka dei ban bu no ya ka rehabilitation center bahkan snano ya ka wei ka rehab center khamtam hangni hapo East Kasil district bukumjuru hakiwei ki district katkum ka to ka dream mission ka ba maki ki lapan mi how news nam baladam ndre ya kata kuma kalong ya du mentang im shimlayo i ya kanu ka sinjam ba sarkar kan shim ban shnai ka rehab center ndre baro ngitip kumbalap onghi do minister in charge of social welfare baka jala ka jongi kumbakalong menta kala don hadu lailak mut kita dibri belangop ha ka jingdi drugs ndre ki rehab center ki badon menta pat ki don tang hadu kumba ship homut ki bala ban shim lane ka capacity ka jong ki ka dei tang kumba lai spak mun ti lane ngi kenya ka jing bon jong briu kun samla lane ki rangba ki long kemi ki belangop ha ka jing di drugs bat ka jing don jong ki rehab center kamya hap he iru ya ti ka seng ka sngo ba ka por kala dawa ya ka sarkar ba ka dei ban shim kya ban snano ya ka rehab center hangni hapo shalom knang bagi kun samla ki belangop bat kitu ki long kemi long pa ki belangop ka ni ka jing kerni ke jing di kinyo ya kalat kumno ban syak suma kabaar ko bangi labu ke jing dawa khmat sarkar kalong bikidi bandon ki free detoxification ki OST bat ki daycare center kumba kalong menta ki don tangkat tu kat Italy kita ki center hakeleng jong ka Meghalaya ki bom ya hap kat kum ke jing bun pai dan ke jing don jong ki brio ki balangop ha ka jing di drugs kabalai ke jing dawa ka ba nakaliang jong ka seng labu kalong ba kat kum ke NDPS Act ke bandon ka special code nakabenta ban kumno ban ban trial kini ki case ki badon ki balash ya ki beri basya pengat apo ka NDPS Act
Rei hapo kajala ka jongi la dengi pet ya kajing bun ki kies kamtam ya po East Coast Hills ngim shem la yu i bakandon kata ka special court la ne bandon kita ki special public prosecutor tina kalian baseng ni labu kasi dawa sarkar ka dei mardor ban shem ya kila kilenti kumno ban snano ki special court bat ban thong ki special prosecutor ki batep benia ben babin ya ki kendon jong ka NDPS Act knang ba kini ki beri ki basyakem bat ki basyak pengat kendon hapo NDPS Act kin syak pensitom kat kum ki kendon jong ka an de la da pipet menta na ki aspa dulai spa teligi kies ki bala ngat hapo ka kendon NDPS ni i tang shipo du khat arteli ki bedon ya kata ka conviction rate la ne ban syak pensitom ribun ki lat bet tingi so bakawe ni ki daw babun kini ginong syakem hapo ka NDPS ki lat ka de na mar bangim don ki special court but ki special public prosecutor nangta kabasaw ka kajingdawa ka jongi kadai ka investigation but prosecution kamut ba hakaban pensitom ki beri ki bade ki ba ya khai au drugs kadai bandan ka investigation team ka baklan kamut ba ki pulit ki ba investigate lani ki ba tokit ki di bandai ki beri ki batip tikna ya ki kendon jong ka NDPS Act bun sien ngilap kat kum ka RTI ka bawe ni ki noilam jong la file ngilap babun ki case kini ki nong syakem ki sya quit no lani ki sya pelat nyo ka kut na marba kaduna hakurukom bentuk kit ikini kikis bat ka baaru kadai ka ndai tang kajing tokit re hakapor ba prosecute lane ba hakapor ba ki plidar jong ka sarkar ki asad hapok kut kini bandon ki prosecutor ki batip bhai ki kendon jong kaan ki batip bhai ki NDPS kes halor kata kanong rem mi ong ba kadai bandon ka special police team ka ba investigate ki batip bhai ki kendon jong NDPS bat hakajo kapor ka kamram jong kulit kamde ban kut tang ha investigation na ni jing to kit kiri ban but din ro kapor ba don ka prosecution ti khnang ban pen khlan ka kies persya kini ginong de be ang ni so ba ki dai ban don ru kita ki special prosecutor kabasan ka ba ni labu Ahmad jong sarkar ka dai ban pengat kendon pit NDPS ngilayu i ka statement ka ba nakaliang jong sarkar kila ai ong ba kila adon arngut ki bala sya pengat po ke pit NDPS kapit NDPS kadi gawe ni kian ka ba ban ailat ya ka sarkar bahkan set ya ubriu lan ki briu kitu ki baju melien ban dia drugs tingi ong ba nakaliang ka jong ngi bu ka jing dawa ba unu nu briu bala syakem arsit ha ka jing khai drugs ya ki bakum kita ki briu ki de ban pengat no apo kapit NDPS kenapa kini ki briu ki nomlat kumba kalong menta briu syakem apo NDPS kes tang hadin si benai ar benai ula alat ula wan biang ula khai biang syak pengat biang ki kes ba kum ta ter kaya telun te kajing don ju kini kinong di pat ka pelong ki khna lani kun samla ki jong i ban ngop ha ka jing di lani ha ka jing kerni jong ka jing di drugs tingi ngisgo ba dei ban pentrikam ya kapit NDPS ya borok ki beri bela syakem arsin kat kum ki non jong ta NDPS iya ka jing tulot ru ha ka rukom kum nu ban pat ya ka jing wan rung jong drugs ha ka ni gari ka be ya ka jong ni so thu bangi jan sa kata golden triangle ki ong gijan sa Manipur ka Myanmar bakunta ter ka Shillong kumakalong menta la de pipet ya ka statement jong Minister of State for Home Affairs kini gisngi ha ka city ka botho show MP jong ka tura uang ba ka Meghalaya kala de ka transit route jong ki drugs ki ba panya yo umdei tang hapo jong ka ni than sa te lamingin re hapo ri India hi bro tengi ngisngo ba balik kalau kuni kadai nama bakatulot palat kanika kajing kem lani kajing wat jing tip kajing sentiat jong ki bor pulit ba kum ta ter ngingi kwa ba ka police department kadai bandan ka specialized team ka ban pet betek tang ya ka kam khai drugs kumbang ila kran ha gini gisngi ki balada ba kapor ba munshwa ki sarkar ba kwa ban kun ya ki kam le ano ya ki kam pentrim ki wanra ada kita ki specialized team special operation team ki special weapons and tactics team ki SWAT lani ki SF10 bakum ta ter ngingi smo ba kani ka jingkiu jong ka jingbon jong kini nong di drugs na ka arlak haus nem arta pulai mentak la poi sa lailak duna komut bakadon ka peni bakadon ka jingtlot hangnu bai de ban pentri kami ki an ki ba per ba ka peni bakadon ka jingtlot hangnu ba kani ka jingyo rung jong drugs ndai tamba ka Meghalaya ka de ka transit route ringi ni smutu ba bangidon hapo madan banya khenra drugs banya rap ikini ki ba langop drug ni sutu ba ka Meghalaya kam de shu ka transit point kala de ka destination point kaumut ba drugs ulayo bandrung ha ka ni ri ga be ka jongi te ban yada ya ka tangi smo ban nilabu ka jingnawa Ahmad ka sorka
baka day banwanra ya ka specialized team in line with special operation team lan ya ka ju kum ka SWAT ba kum ta ter ti ngi smo ba kum makalong mentahi ka sarkar ka shu IT ba kini ki pulit ki regular police force ng MLP bakin le ki kam man kanra ya drugs na ngi sutu bala dale kum ta kanom long ka ba nomla ban khangla de kini jingwan jong drugs na ngi don day ban don di specialized team ka police team bat ka banyo ka jingdawa ka bangibu akhmat jong ka sarkar ka day bakadai bandan ka office jong ka narcotics control bureau ka day bandan no hangya shilo ngamar gi sutu kum bakalong mentahi ka narcotics control bureau kam don office sa shillong ka don Guwahati ka bapet lang ya ka Meghalaya bat ka don Hakiwe gi district dela da fi pet pat ya ka jing shisha kum bakalong mentang OIP ngimtep kadang ne kata kalailak kumbau menteri ulah keren apo indoor bar ne kelaki usya ka saulak sanlak kajing don kinong di drugs but kum juru kajing jelai pelat kini kinong di tengi ngismo ba kadeka kamram jaga NCB nyamarkat kum ki anya NCB la penkuk bor ban pet ya ka jingrung jingmi jong drugs ban pet kumno ban pensitom ya ki beri ki badan bentah hakani ka jingkhayi o drug tingi smo khnang ba namar ba ka Meghalaya ka mga OIP kam day shoot ka transit point kani ka jaka ba ya inti kala deru ka destination point hingi smo ba kani ka NCB ka badai ka tanak rekam jong ka sarkar India kala day bandon ya ka office permanent office ka jong ka hangni hapo Shillong hapo Meghalaya khnang ba kanlak bantek lakam yakini ki jingkhayi drugs ba ya ka jingjelai jong drugs ti hadir mengilabu ya kini kimat jing dawa khmat jong sarkar mo IP na du ka sautrik jong tau banai ngilayat lenti menta de ki hoteli gisngi ngimshim la yo kanu ka jubab na kalian jong menteri rangba ne na kalian jong ka sarkar ke ka bakar kala le alor kini ki jing dawa jong ngi ti na kalian jong seng menta kasngi hakani ka sisi ka bang ngila ya shong menta kasngi ngila rai bangin let syahmat jong pat ba bat ban khot where you pat ba ban khnang bangin la ban penbor ya ka sarkar ban penteri kami kini kimat jing dawa gi jongi ngilarai bangin let chakeleng ki district headquarter hakini kitayo gi bansawan ya ka bangin sedang nadu ka arf santrik ubanai ba shipo ka meeting ka baningkong jong aseng kan ka jingalang pat ba ka wei ban pensau thu yu pat ba alor ki jing dawa gi jongi ki bangin bu akhmat jong sarkar bat ka baar kalong ban wer yaki kam yaki pardo personal gi jongi ki badon ka jing smokhya ba de ba kaning kam ka jing jelle jong drug sa ni jala ka jongi bakin wan sa ka jing yalang pat ba lani ka jing yalang ba ka bahe hang ya Shillong ka banlong ha ka pratrik ubenai November arja akusa ti ka jing yalang ka baningkong instang na po umsning ha ka arpsantrik ubenai ba shipo arja akusa nang tu ngin select sa yo nongston ha ka arpratrik ubenai ba shipo arja akusa ha ka arpkhandai trik ubenai ba shipo arja akusa ngin don ka jing yalang pat ba apo nongpo hakalai potrik benai basipo ajar pesal ngindon gajing yalang hapo yang musyang joai hakalai poetrik benai basipo ajar pesal ngindon gajing yalang hapo yo maukrwat hakashitrik benai bakhatwe ajar pesal ngindon gajing yalang hapo khliriat nang tahak artrik benai bakhatwe ajar pesal ngindon gajing yalang hapo mairang bat adin kata nalor kini ki district headquarter ngin sadon ru ki jing yalang haki jaka hangni apo sor Shillong ki ba per ngindon ki jingalang apo maulai nang tante apo upper Shillong apo moprem hajaya horenja bat kumju ru apo yo maurin keneng ti ondang ila adap ikini ki jingalang pat ba ki bangin pelong haki district headquarter bat ki pocket hangni apo Shillong haki dong ki ba per apo Shillong ngin sa pelong ya karali ka bahe haka pratrik u November arja arsal haka bangin let da upat ba ban lektur syakate ka office jong pat ba kabangi lajit ikinong ilam ki jongi kinong mikmat ki jongi ki basyong te po sekretariat ban penbor iki bakin ngap ikini ki jing dawa ki jongi bakin penteri kami ikini ki mat jing dawa ki jongi kata kare ki jingmut ki jongi lambak ini meeting ki bangin pelong haki district headquarter ki ba bangin yami pat ba aka pratrik u November ajar pusau bangin lek bentur syapok sekretariat namar ba i kumba ka sarkar kumba kalong mentah ka perkhat ba kani ka jingya khun ka jongi persya udrox ka de ka jingya khun tang jong HYC marwe ki perkhat ba hooi ki yo i ka jing ya ka jing kersan jong rupat ba ki yo i ya ki jing kren jong rupat ba ki ba fair ki seng ki ba fair ki ai mensim ka HYC ki kersan ka HYC ndrei ki nangmut ba maki kin syukut tang lagi jongi yen gisam kin syukut tang ka jing comment sa ki Facebook ha ki WhatsApp ha ki
ting ma hatu kena kila mo ban like nama kamtam gitu wala penon kam lagi pau senam rejing semua di ban long tang lai blan rem banai hatu pila ban long hatu melade ban kam kentiu no ya kata kapor song juki jing semua juki Hi kumno banwan ra ka rehab center ki kendon hambai de rehab center hajing saya ka bamentang in pat kwa ban keren nama ba ka banon kam mentang kalong ka sorkar ka ban snai ka rehab center jong ka sorkar no kuma kalong matabun ki rehab center ki badon hang ne ko jala ka jong ki di private run kim de jong ka sorkar ka yarap tang ar du lai teli lomba ka social welfare di ngi kwa ba ka sorkar ka de ban shim ya karai ba kan snai ka rehab center ba ba snai ka rehab center ru kadai ka jing ong jong pi ba jong ki weru ong ba kini ki kendon kuma kadon mentagi ong ba la ban bu yu bri tang lai banai tendring isu thu pa mangiru lai banai kampat la ban pelong yu bri bun lat ni gitu ki takada ka system hiap change ba kam de ban bu tang lai banai ki de ban de system ki de ban de arsnam namar kata kadaw ba kani ka jing dawa ka jong ngi ong ba ka rehab center ka sorkar kan wan ra ka de ban de ka state of the art rehab center omot ba kijing sumar ka di bandon hang tu ndai tang kijing sumar ya ubri bopang ya ka tu kijing sitom de si nama ginong di drug sementa ko makalong kidi kidon jing pang HIV AIDS kidon jing pang hepatitis kidon ki wi jing pang ru tim de ong banang tu rehab center be ra si hospital ka di bandon hang tu he po rehab center bat ka ba habu ukna unsa hang tu sisnam unle ayu ha ban train yu u balada umi na tu ka jaka unde ubri bal adon ya kata ka kajing nang la ni kajing tip bun la ban mi sabar bun tre ka kam takadang yung kajing tawa ka jong mi ba ka rehab center ka sorkar kan sna kan de ka state of the art rehab center ka bro ki facilities ki bedon kam ki de bendon nang tu ka we kajing sumar ka baar udi ban long train ru balada umi nang tu lada undon kam don jam udi ban long train ya kini vocational training nang balada umi sabar na ban yang la jong kijan tu mo pi ong mene ka adon kan ni ka dream dai tani ka dream la system ta hatu ngi perkhat dari hai sakti nasi long jing pos ni kamut kan ni kamut long jing pos ni sa ta du mentagi pala on pentri kampang iwi mat Hi dehalor kata kanong rim ke bala pelong ya ka seng bangin launch ya ka di ka drug enforcement drug elimination and enforcement of dream mission kaumut ba ka jingkwa ka jongi kalong bangin pen i de kikam ngila keren ya kani mensyaru ngi ban biang sa sisin kuman ong kalong ba ka dream ni ka jong sorkar Meghalaya kumba ka kerteng ka jong ka ban pos ni ngi sakut tang jing pos ni ngiyo i ki jing keren jong ki minister di ba per bangila le kani ngila le katai ngila sim ngila gelenti ring iyo ipat hamadan kasyukut tang kata ka jingkren ba ka jingmudor ka jongki de halor kata kanorem bangi ong bangi don kam man mi syakmat lang ba kasur jong pat ba ban pen bore ka sorkar ba kam de ban sakut sa ka jingko sneu de ka de ru ban pen i de ki kam de kumnu ban pen i de ki kam ki ni ki jing dawa ki jongi kanang ba ka sorkar kala ban tek la kam ki jing jele jong ki drak sang ni ki jela Hagini kini asni do menteri jong ta so ya la kren la kanto ya kita ki matrikam jong ka juisi baki lalit samadan ban kenra kai bipidan ban ong halakan hi kebaning kong e kalau ba hakanu ka jingele hakanu ka society la ne ke imlam salang kidon atli benta kidon ki ek ba la nang ile kilong legally wrong komot ba hakmat jong kaan ki ba bakla Ndrei kidon pa ki kamru ki ju ki kam ki belong legally wrong ki long morally right. Komot ba ka imlam salang la ni conscience ka jonga pa kam sya bangan supet. De halor kata kanong rem ka populong e ka HYC ban mi syakmat ban thang e drugs ban kem ki nong di. Tiladang inget bet tangi kita gian ki ba utau minister badan burom Ukraine uang bagai HYC la ni utau presiden juga HYC tip bai ki an bakam de ban thang bakam de ban kem. Masyukwa ban ong yaki la ni niu rangba ba keren la ni bukan tok long ba ting kidon ki kam ki bangi hak ban le be andu nang ta ban yadai la kadong kari pekajat pendri compare la da syakhat nong le be an ba ka ba aru la da dei bangi syania be tang hita ki nong bat an kajing keli kalong balai ha sisnem balong ba kani ka sorkar kawan hapo kajing long social welfare minister jong utau minister babat ya kam balai ka kiu kajing bun je ki nong di hadu silap Kile ayu kita ginong bata. Kata kadi jingkli bangi hak ban keli ya kita gibri ki besyong kasuki. Jen la dama ki bat ya kaan ki ya tik kat kum ki kendon jong NDPS la ni ya tik kat kum ki kendon jong ki an per ki baladon. Bale endon kam ki choice ban ni syahmat ban li khana drugs. La ni bale ka kiu ka number jong ki nong di drugs na ajar pulai na ka arlak sa kalaila ko ajar sa. Kapen i ba kita ginong batan kim try gin la ka jong ka Jen la dapat kita la kajong kam ke HYC presiden juga HYC betip ya kan unum dan kam ban mi chakman. Ndre ko mga ong yapi
kadai ka kamram ka jongi bania dai la ka jong ka jat benriu kam pher pi ong bangi de kinong le be an ndre namar bangi sothu ba kidon ki teng ki balong legally wrong but then they are morally right tengi ngi sothu ba na benta ban pen email la ka jong ka jat benriu ngi hap ban le ki kam ki balong be an teng kadang lu ka jikan tho juti wong ba wat ki pulit lu ki dementa nge kam man kayu drugs hatu pi em padang ni don nam kita ki nong mi kmal ni kita politician badun menta hakani hakam ki kumba kalong menta ni kini ki jingkran la ni ki jing penmi ya ki kum kini ki kam de ka bawan tang nangi ki rupat ba ru ki kran ya ka ju kasur nang ta ki ladon ki noilam jong ki seng san perthei ki balak kanok persyak bet ya ki noilam ki badon hak sorkar bagi don benta ki kam khai drugs ti nang ta ki dak kishin ki bapa kumba kalong mentar ngi i ba ngi tang shu khanra mangi ngi tang shu thang ya ki drugs la ning yo kem ngi bread ya ki drugs ngi i ba la da de ki bri ki don benta le se bi kita ki high level ngi kloi ban syak pengat haki kes la ni ki kendon bi fair ti kini ki pen i ba kani ka kam khai drugs sang ni ka jala ka jong ni kam de shu ka kam ka ba ya don benta tang ki kat tu kan ni ki riu madan de kala de ka kam le imat ka ba ki way ki bri le se kita ki high level ki ba kata ka tribe ka ba thamai ka bangi om kala don ni ka jala ka jong ni ki badan ru ka jing de ba ki bri ba shong shuki kila le se ban ya don benta la dam de kumta balai unjelai drugs yang ihadu kan balai ke police department kam la bantek la kam ya kajing ya di ya drugs kan oi pi tang kini gisni don we perlo jongau bayat na yo i ya kajing ya di drugs ha pelen ha pomat pran abo yo i ya katau be na nong kendong abo yo i ya katau le ong yo pulit bayang hajan wong ba pet kita ke di drugs saya ka bangila shim na kalyang jong ka si mentang kasni bat ngi kwa ru ban khot ban we ya ki parwi ki jongi ki badan kini ki district headquarter ki ba pair ba kin sobha ban yami ban ai ka jing kershan ka jong pi hakini ki jing lang pat ba ki jongi ba kan kin don ru ki district headquarter ke bangin pelong ki rally la ni ki jing lang pat ba ban pen sngo ya kini ki jing dawa ka jongi tingi khot dia pi ni wer pi da komen sem ko smoret ba kin sobha ban yami lang ban ai ka jing kershan hoi ni lai i ka jing kershan ka jong pi ni la yo ki message ni yo i ki comment ni youtube ni yo i ni la yo ki in pois rapang abai dei bakan ini kan ka jing kini new ti ki mat kamut kan ni kan wan ka form jong ka polisi na kan kompi kan ka jing dawa jong pin sarkar kumba kalong menta kini bro khoi la da ban tho lepa po dream mission kila don lepa ka jing kwa ka jong ni kalong ba sarkar ka dei ban pentri kam mi kita kendon ki bala tho po ka dream mission nan halor kata kan rim bang isa launch ka di mo ka drug elimination and enforcement of dream mission tekani ka di simenta jong kata te kumnu ban pentri kami kini lada ban tho lepa po ka dream mission tengi kwa ba sarkar kam dei ban shu he nya kam dei ban shukran mereka dei ban pentri kam ru mental aya la sistem tam ka dream mission la launch dengi mio ipat ka we ka dak ru ba kin pentri kami kita kimat ki bala tho po ka dream mission kata ka dei ka jimbut ka jong kuma pikir mana pi ong ba kalian boy wan pi la pha do ka jing tho so wan pi jong jong ka jala jong abai dei ba ong ba ka jala me glia ka kata katam state hatu beli pi demand pa na sarkar bari ban bu no di tiki kenja tiar ki basun pan scan ki kali ki barung ki bomi hapo ki kamta ma ki entry na kalian ka jongi habang iong ban pentrikam ya ki jingdawa ka fair la da fipet ha ka point ka ban rim iong ban strengthening of the drug supply and reduction strategy kata ka dei ka point ka bang ibu ha khmat jang sarkar kamut ban penklan ya karukom kumno ban lap ya kini ki drugs ki bawan nasabar jang jala ki barung ha kani ka jala ka jongi te kata ka jong ong jong piru ka dei ka we ni kilat ki ba ka sarkar ka ban shim ya ka bangila ada ban tho ha kani ka memorandum ya ka bangila ada ban bu ahmad jong sarkar hatu pimi pada ba na khantam ba na kalian ke board pulit ulum ladai ban pihak ya kan ni ANTF na ka jong benu ya pen kle milai jaktu mang bateng teng ki ke pulit ki teng ki hab jinjar ki hab ban lek ban hajir sakut la ban lek ban mikmat sakut ban ai ta ki saki teng ki bon kam hakwi pada ki kies hatu kan ni kam dei si bandam don kam ladon kam ban ban pihak no ya kan ni ka takadaw ngi OIP ba ka jingdawa ka jongi ka basaw ngi ong ba kadai bandan ka investigation but ka prosecution jong ki cases hapo ka NDPS Act 1985 ya kabangi ong ba ka bor ka kipulit ki dibandan ka special team jo kipulit kamut ba pihak ban akhlak no na kini regular policing but ki NDPS cases te kata ko kadai gawe na jingdawa ka jongi kabangi po ahmad jo sarkar ba kadai bandan ka special team laban khot da kanu no kerteng ngim don sing ya let's say kani ki NTF ka baga don menta ki anti narcotics task force de kadai ban don be kani ki NTF kam dei shu pat ban pet iki kam law and order kam dei ban pet shu iki kam ki ba
kibade gijing kulmar la ni kes ne kade ban pet tek ya ki kes kibade po udrak la kalong ban detect ya udrak sebuawan na kiwi gijalan ne ban investigate ki kes kibade po NDPS ki Hatum lai don kam pada kiro ban ah jo pol ban kam ban don kam ban ai kita ka jing kai kena makin kam su akabai di bot ni ngila bu lut kita berokhat ngila don lut haka jing dawa ka jongi ngila ai jing mot ya ka sarkar pi habang investigation ndai tang bathung ya ka ba create ya ka special police ndai gibre ki ba sha thung haka tar ki di bande ki well trained police officer komot ba kumnu pinyo ya ka tar pi haban lit training ti ka tar ka dei we ka jing dawa ka seng ba ka ba ari kini ki special public prosecutor kumakalong menta ka sarkar ka thung ki assistant public prosecutor kitung ki public prosecutor ki special public prosecutor namta pokso namta kini ki regular criminal case ndrei habede ba kan DPS pat la da pitung ki de bande ki brio ki ba don experience ba ka ba ki de ban pharu ki for specialized training be thik namta ki DPS case katar ka de jing dawa ki ba ngila abu ahmad sama sarkar Benda pikir